Kim angel kia mane kia demlang, but kia shakri lang you try lam but ni hageniga step. Hallelujah.
continue again ke jingruai bangin yoro you same u try ubade hok ban yo ke jingro laki khun ke jung hallelujah hatu pikmen em bala sin spa pi la ka snam ke jong Jisu ngakwa ban i ki kti ke jong pi ki bakmen pila dai ban le chabi jong ngala dai ban le chabi jong om dan shu ke jing pen kesan dai thang la ka snam ke jong Jisu bangin lai ke ban pen kraw ke ka tang ke chung ha ke step kam ke beat kam step kan dia okay ngin lai ban ruai biang ban yero ban pen kraw bangin pen pong pan sngiat yo ni usem ke sem bang akwa ban yo i nang ni ba pi ruai da ke jing kmen ba u blai una kmen ha bang yero i una ke jing kmen ba un priang su bhai ke jing yero ke jing man ye jing ke ni ke step hallelujah iban thak pi ban yero yo swai hallelujah oh ni ban pong pan sngiat
why. Jesus, you're the highest name of all. From beginning to the end. Amen. Jesus, You're the sweetest name. you are the sweetest name, the highest name, the greatest name. Jesus. Jesus. Come on, quickly. Come close. Jesus, you're the sweetest name of all. Jesus, you always hear me when I call. Oh, Jesus, you pick me up each time I fall. You're the sweetest name of all. Jesus, how I long to praise your name. Jesus, you're still the first, the last, the same. Oh, Jesus, you died and took away my shame. You're the sweetest name of all. Jesus, how I long to praise your name. Jesus, you're still the first, the last, the same. Oh, Jesus, took away my shame. You're the sweetest name of all. You're the Sweetest name of all. Hameng idea try. Kiri ka por ka bakentang. Ai be ka kerteng ka jome. On kan tiu. Ha Pdeng jangi. Ha Kiei Baroh menyo ka borom. Melo try blay jangi. Imani eme. Amen. Laban Shillong. Kublisibun ki bangai ki bawan chkini ka jeseng ni step. Kublisibun ba ngai scam ngadwai ba nginum do ye ki jigar khu ki ba blay ula pengkre na kam ta jongi. Amen. Ong bat nga hallelujah. Wasngawi ai ukaban ong kumne bangi kum ki khun ki jo blay. Kibla site dekat senam ka jong utrai Jisu. Kibalong heaven bound. Nilong very selfish. Haba ong kaktin selfish kamut ban ong ba pidegi ba khamnap ban ai pisa. Khamnap ban yarap, khamnap ban ai Kiei. Pisa le pithe ba. Kuble shibun. Hare ka jingmut janga balay ngilong balay bang ong ni ka kantin bang ngilong selfish. Kadaw kalong namar ba barabor ngi kwa tangi kaladi. Barabor ngi kwa tangi kaladi. Iwan jeseng habadon by alam praise worship nang nina jrong. Lada ka jing pekre akam dabyang dengan tip kumno yang u thaj le jeseng hang tu. Praise worship rum bang. Lain no shwe ke balang. Ni praise ni worship ya no. Bas ngobang eladi ni utrai Jisu. Tang nambiang ki jingtem, dambiang ki keyboard, ki gitar ki hu thaj. Leno chawai ba biang ki tiar gitar. Ni worship ya no. Ni worship ya Jisu ne ngi kwa ban penhun ya kamal dia jongi. Kebang siap ting kalong ba yo ba hakipor ki bang yo I ki wei ki bri wa siap ting kam tam si ki risep ngi kalong. Kebang ki bri ki kwa ban penhun be ya ka self.
ke emotion la jong hare bengi wan ha bengi maning yero you try kan mau ni ke way ke debe you try. Jesus is the center of it all. Jesus, you are the center of it all. Ni mentangi penyedai ya kata worship bat ki jing ruai ba ki jing put jing tem hanrei na du man handai ki jing ruai ki jing put jing tem kim da don benta ha ka bangi ong ka worship menta u Jacob ka Bible ko ang ba ula dem ye ka kli ka ju how ding do bar ula mani yo try mdan jirwai mdan bok mdan nathan banya tem bass banya tem keyboard hanrei u dem how ding do and he worship the Lord nang ta ujub ha Pdeng jong ke jing lut Baroh ki bola lut ki kun pangun layak jing don jing em lalut plain dan issue ka Bible ko ong he bowed down to the ground and he worship Tidak makata daw na kwaman ong yengi ki kun jo oblay ba barabor ay baki Kiei Baroh ke bangile la kalong mga bakren ke tin jo oblay la kalong ke jing ay la kalong ka jirwai la kalong ke jing tem ay baka focus jing kalong Shau Jisu batang Shau Jisu barabor ngilong sarong habang imani yo try bun sin nang ni no lam jirwai hab da ong tab kikti hab da ong ra kikti mabalay ni perkat yeledi larang tab ti yo ke ibet no dan rakti yo ibit no manong menem kau siu lagi ba sitom ba adu kata ta reka banga singau tenat hadu kata ta kalong kani kita ki angel badan bor jo blai habeneng kabaka Bible ko ong hak English Bible ko ong the mighty angels but kita ki arpau saut kita men besan kat kumala puli menena ka kitab jing penpal nang masau kini kita men besan kim day kita men besan ki ba nakaperthei ki poisya beneng hanrei ki day kita ki ba ki 24 elders they are the members of the heavenly council kini ki khot jong gata ka council ka joble beneng ki pongi ki pansnyat siar ki kli jong ki bagi angel badan bor hanai bagi kendo baru try Jisu ki dema krup bagi kejat ki jo bagi teman besan ki bapongi ki pansnyat siar ki bread ki pansnyat siar kejat jo try Jisu balai ki bread ki long unworthy they feel unworthy ban pongi ki pansnyat haki kli jongki but ki bread ye ki pansnyat kejat utra Jisu but ki ong you alone you are worthy but ki prostrate le ki kejat ke utra Jisu kita ki mighty angels 24 elders ki badon habneng ku ki khon jo blay ngilong selfish ngam ong ha GCC he ka pretheka stang long selfish haba teng kum tu haba haki worship ke bangila money yo try ke praise worship kala lift bahai ke no jongi nyo Jisu dan hani expect miracle ke kata for us renga kwa ban ong kum ni Jisu dan hani let us worship him Nas itanat bangas kau tanat palek attitude jong ka Mary. Haba utrai Jisu. Ulapan mi ipat, ulapan impat ya Lazarus. Nakabayap.
Habau Jisu lej. Syakata ka jing kawai mit, ka jing bam jamit, ka bala organize kenang, ban ana ya utrai Jisu, namar ba ula le ka kamba. Habau Jisu wan haga ying juga Mary baka Martha, lembat ulasar hudon hangta, ban hangta kisran kiwan, ka Bible ka ong, haga gospel ka komyonis ka nong khadar, nadu iwe hadu lai ki khod sapuli, namar ka por. Ka Bible ka ong bahaba, ka Mary kayo iba u Jisu walawan haka ying jongka ka shim ya kata ka dabi alabaster lara kenya ka dor kum baka long menta hak tu ka por banya compare bat menta kala apoy de ki million dollars hari ka shim ya kata ka ba ka treasure haka jim jongka kum ka samla kasumar bat kada page syakata ka ointment le kata ka perfume ka jing pensle ka ba kodor tam ka ba don haga ying jongka ba kada shimno bat kada the aki kijat ka jo trai Jisu bat ban express ya kata ka Jisu ngo jongka yo trai yaki kamba bha ba ulale nam ta ka ying jongka mdei tam ba ka the ya kata ka jing sle ba kodor ba remdor ban express am sudon lachu ngan express da kumno sada unyu kli nyat ki jat jo trai Jisu ban express ya kita ka gratitude ko ki kun ge jo blay ngarang ong ye ki parlok jonga habang pen kre ka ni ka iga bang ko aban kren ka sngi ngayam moroi ngayam hakamra habang perkhat chpang u Jisu ngasngap ye jing kren je ki brio jo blay ha JCC ngapet bang ngasngap ge jing kren ki brio jo blay na ki YouTube mana ki social media ba pher le ke long ki kan thai ki long shin rang barabor ka long be bangi center around ye ki jing kren ka long haki jing kerku kita ki jing kerku bau bleu kerku yengi ye ke success ka bau try ayengi manang ta ye ki ki ba ki ba ngi yo no blei ni kren ye kita ban ni sing tenat ban singap ru ya kita ki kubor Hanrei kendiat ki brio ki ban keren. Shepang u Jisu. The person of Jesus Christ. Ayam habang penkren ka kti nga joble. Banga duai ba hakane singi. Badakane ka message ke ba ble ubu ka no jonga. Kanya rap yengi iway pa iway. Bangin tip kambayo Jisu. To know him in a very intimate way. Ban tip kambayo shuyo u bandon ka jide ke bat jan bat u. Bat habang itip ha chapang u Jisu. Bat habang isngaw tob ha chapang u Jisu. In a very intimate way. Nginum kuslay ke ega bajaha ka partay. Nginum kuslay. Nginum kuslay ke ega bajaha. Banginum perkat tangi taki jingker ku. Nginum perkat tangi taki healing. Bat nginum perkat tangi taki success. Bat nginum taki way ki way. Hanrei barabo kan long baik. U Jisu haga jingim. Bahkan ila tip ha chpang utrai Jisu ya kabangin se keren menta sa chpang. Nginum kuslay bangin ong kumba ong ujob. Wa habaw la lut kiei ke Baroh ujob ong. Even though he slay me, yet I will trust in him. Wala daw peniap no yang ngaru. Ngan syanya bejo. Bun ki brio ki paidin ki Kristan ki paidin nang rawalay tanang marbaw blay umjubahap ka jing duay tanang marbalay tamaki ki be kendu aga jim ki ba paidin
Reu Job uong, even though he may slay me, yet I will trust in him. Compare habang ilatip siya Jisu. Kaya gibajay hani ka pertay. Kijinge gibalay pojat niya kikendo. Rengin mani bayu hado ka bakot. Larang ina itu yo try Jisu in a very intimate way. Snow top hash pang jong u. Kaya gibaw long nakapta jongi. Mdetang kijingger ku. Nin Laban ong kumoong u Habakuk. Yaitu benta gibangi puli na kapor si kapor. U Habakuk uong kumni haka kitab Habakuk lanong balay dekot kat nyaw bakat perang. U Habakuk uong kumni sengap. Nabala umpo senti uding dembur. Limni dan anam syam so how ding wine. Kajing minot kamu kajing 3 minot jong u. Kajing minot uding olip kan du. Bat kileng kakin on penmi jing bam. Ya kilang berot on penduk no kamu kilaban yap klam kilaban syatu. La penduk no ne kijing ker. Bat kinam dan masih hasem. Mdan jikar khusyuk, mdan healing, mdan Yesu. Dekot bakat prawong, penban ngan syat kemen. Mdai tamangan syakriyo, wangan dah syat kemen, how try. Ban ngan lek kemen, how blay ka jingpen im jonga. Nampak balai kini ki argut ki bala ong mentan u Job baru Habakuk. Kila itu ublay jongki. Ndai tang he Kiei jong nega pertai. Reki tibha sepang ublay. Mensyuah kapol bikidang lek yalap keleng sodong pengidang samla. Ngakel mau don wei kena samla. Dak jing syem mensim wong kumne wong. Ngati ba pendap. Lara ublay kenjat yang tang bapoi sebeneng biang baik. Larang apoi beneng dah syak kenjat ru biang baik. Ngoleh kata kajing sengu ngoyo blay. Tang bala penim te. Tang bala penim la biang. Ngoleh dah boleh kenjat ru. Tang bala apoi beneng la biang. Kuki kun ke jo blay. Ngakua ni kesengi. Bata kajing ayah higa jo blay. When you play when you rap yang ini, bangin singo tu bah, bangin itu kambah, ya Jisu, oh my God, my God, my God. Idit itip bah bangin jia keren bah bat injilai jinglai, ikado no jonga. Kau mah bangga perkat sepang utara Jisu. Kau kikun jo blay. Kidon kibentana kaktin jo blay kibangan puli, kibangan la puli na kapor kapor. Dan si kelam long kajing pen kemau yang ini. Dan ini nam taki wei pat kalong kajing pen temai bagi dep sepang neu Jisu. Kawei pakawei ka Bible, kawei pakawei ka kitab ha ka Bible. Every book in the Bible speaks about Jesus. Kawei pakawei ka kitab ha ka Bible ka keren sepang Jisu. Baroh, nado Genesis hadu jimpen pau. Nak tahu Jisu ong kumne ki Parisi, Worthiness nong basan kot balai pondai. Jisu ong pi yit bai ke jing to, naba haki pimut bapiyo ya ke jing imbam jikut. Kitaru kilong kibaya pala yanga. Ngan reveal suki pasuki, little by little. Sepang unong penim jongi Jisu Kristus. Kemala orang mentat kidon ki bentana kaktin jom lagi bangan repeat. Ye ki bangan akren mensyua. Ringa kuat bahkan darung hakidok nu jongi. Kana long dok long senam hangi. Bagian singo tu bah sepang Jisu. Ngenya pej ya Jisu kum unong tau, unong penlong. Ye ki Baroh. Jesus the Creator,
of the whole universe, things we see and things we do not see. Katahui ka point, ngenya pe yo Jisu unong tao, yaki ake Baroh. Ka kitab Genesis kal nong menengkong khat menengkong. Ka Bible ka ongkom ni. Hagaba menengkong ublei ula tao ika Pdeng bariga kendeu. Hagaba menengkong ublei ula tao ika Pdeng bariga kendeu. Baka jingkali kalong uni ublei. Who is this God? In the beginning, God created the heavens and the earth. Who is this God? And the answer, this God is Jesus. Ông bạn nhà hallelujah. Uni unong tao, uni ublei ba tao ka Pdeng ka perthei ude u Jisu. Balap Mdei bang syukran na nei hanrei ka Bible ka support ya kata. Na ka gospel kat komunyones long menengkong. Dekat menengkong ngan puli. Sengap. Hagaba menengkong. Haga kitab Genesis udan katu ka baong hagaba menengkong ublei la tau ka Pdeng ka hagaba menengkong. Haga gospel yones leleng menengkong ka menengkong kong hagaba menengkong. Ula don uktien, mdei ka ktien, ki don ki briu, don ki paso ki bong, ki don ka ktien, mdei ka ni. Udon uktien, baru ta uktien, ula don bad ublei, baru ta uktien, ula long ublei. Khotbar, uni ula long hagba menengkong bad ublei, Dau la long kiei Baroh but klema shim la long kiei ru ya kabalalong kaniga benta ka kren syapang Jisu ude uta ubatau ya kiei Baroh ka kitab Sam ka basis paar kat khotbah san ka ongkom ni na du mendai melaseng ya kan nongrim juga kendeu bat ki Pdeng ki long ki jingle ki kti jomi the amplified kong at the beginning you existed and laid the foundations of the earth. The heavens are the works of your hands. Nadu ko basdang Deu Jisu Dei mo batao ya ka singi Dei mo batao yo bunai Dei mo batao ya ki billion ki klor hasahit Pdeng Dei ma batao ya ki ya ki duriau But dei mau bala bo bej ye ki planet bad ye ka pertheiru. Bahkan ya hagalenti jongka. Ba Baroh ki ubnai ka sngi ki klur Baroh kindon haga jaka ka bala bo bej. Bana do bas dang ka perthei hadu menta ngimpat yo singo banong bo ubnai yo tengku ba ka sngi ki klur ki tengku ba ki accident. Ndon ji accident kay ka daw. Kajubab doon na ka Bible. Baka tagalong singap. Sam life hulay kot bakandai. Na ba ula krente kalalong ba ula hukum kala neskem. Ukren kalong baru hukum yaki begin don haki jaka begin deban don ba ki neskem. Ndon ka we pa kapor kabang iyo iki news banong balay tengku ubnay ba singi ba ki klor. Haperthei tangka accident kalau teliki kali accident tlam si tlam rekat nuka jing bon ki met Pdeng ki klor trai Jisu tawla bu iki hak ta benta bakim dei ban ki nang ta. How great is our Lord. Nga sautanat palat ya tu ko jiruai ka ba man ka por bang ruai tu ko jiruai ka no jonga ko God of wonders,
beyond the galaxies. You are holy, holy. Universe declare your majesty. O Jisu, o bad ikimet baneng Baroh haladi. Bakinum yad bakala nakataka kos kabaw labu iki bikinyad. Ka Bible ka ong komni singap. Nakashiti Kolosai, kalau nong baneng kong dekat bakat riu, bat kato ni dekat gini pay sengap. Naba hau la tau ye Kiei Baroh, haki Pdeng, pada kendeu. Kiei kiba Laban yo I, bat Kiei kiba Laban yo I. Laki ket, lani ki hima, lani ki jing sensyar lani ki bor ya Kiei Baroh ken la tau da u bad ya u la tau da u bad ya u singap kat bakan yo singap kat bakan yo kong kumni bau la long men shwa Kiei Baroh bad hau Kiei Baroh kiai ne lang How Jisu Kiei Baroh kiai ne lang. Haka New Living Translation kong kumni. He existed before everything else began, and He, Jesus, holds all creation together. Jesus. He holds all creation together. Kiba puli ke science, ngangam dia science students sama kandiat puli hi mencari school. Bahkan percaya dan tahu akses, apa yang juga percaya. Babaka percaya kaya saudong you access. Where you tahu access fitip, udah you Jisu. Ong bangga haleluya. Tahu access udah you Jisu. Ubatmu Kiei Baroh. Ngadu ka bastang. Jisu daladiu ong ngadayu alpha ban ngadayu omega. I am the beginning. I am the alpha and the omega, the beginning and the end. Kamamut ngalong mga uta ubasdang ye Kiei Baroh. Ban hanga Kiei Baroh kinkut. Kawai naki jing shun baki jiu ki shun yo Jisu. Ban bikida kuan ban peniap no yo hat ko pod barang don haka pertei. Kadau kalong namar bau Jisu ong ya wi ka kentinu ong. Shua bayau Abraham on ka ngaladep don lupa mga. Before Abraham was born, I was there. Nakatadaw ki jiu ki klik ka klik ke jongki. Kumlum kumta ni chuy ukpa jome ni chuy ka kmi jome ni chuy ki para ki jame barakhoj menur menom daga ktin saraf na uni ubrio u Jisu ong yaki jiu. Even before Abraham was born, I was there. Yonis pra san po pra singap u Jisu le tu haki shisha hakaktin tenrai shisha kamut verily I swear ngasmai nga ong happy menba ompat kayo Abraham nga long kuki kun jo blay hakapor ka ba ublay upenlong ya ka jutang ublay ukpa upenlong ya ka jutang badu Abraham u Jisu udon lang hangta. Ikan mau nak keting ke joblay. Nak kitab Genesis kalau nak berkat san.
Ublay ukpau ko abanta ka jutang. Baru Abraham. Hadin bola khot yo Abraham. Baru blay ula ong yo Abraham ban shim ya teki sim ban shim ya teki langbrod nangta bat ban ot yaki ar leng khot bat ban bu yaki ban nangta ban a yaki kum kata ka jing ai ngu thang. Show blay. Tanya pelibat ngan ke kitab Genesis. Kalau no bakat san khot bakat nyo sengap. Habau Abraham ulap lelut kita Baroh ulap pen kre kata ka jutang. Bantau bau trai bau blay. Kaya ke baca sengap kau ongkom ni. Kalau jaru habalat sep kasngi bat ba kalau do kalau dum teliu hakmi kalawar ding kalawar bame tedem bar bat ka syarak bame ding ki ha Pdeng kita ki dekhot ha ka pareng kam ong ka ki ong pas kemud Kiei leng ba na Pdeng jo kita ki dekhot ot ar liang artli Kiei ki bat yai mentahang ni ban ratify ya kata le ban scam ya kata ka jutang kalau tahu baru Abraham artli Kiei ki bat yai leng ba kini ki jing aingu thang ki ot ar liang kawai ke dei ka syarak kawai ke dei ka lawar ka dei ka lawar bami tedem bat kawai dei ka syarak bami ding ki sekolah ki ong kini artli ki dei u bleu kupa baru Jisu Kristus ai thap ti bajam shotrai nomor balai kan muktin jo blei habangi penlong ya ke jutang habangi le ke habangi deban don kisaki bat kisaki ke deban long arngut shaneng ban penlong ya kata ka saki ke babiang u blei baru kupa baru blei ukon Kiei lengba kita kijing ai ngut tang balapan scam haga ta kasngi ya ka jutang kabla tau baru Abraham kabar habau blay ukot yau Moses man bau Moses udon hakari khalau Hikin mau ke ai bau blay ong yau Moses habau Moses ong ngan ong kumnui ki kun Israel ke ga kerteng jomi ke bau blay ong yaki yau Moses ong yaki baka kerteng jonga kalong I am who I am ngalong bangalong tim ne em ko ki khun jo ble ka balang baka we ni ki kerteng ge jong Jisu kalong the I am oh my God the I am kata ka de ka we ne ki kerteng ge jong try Jisu o Jisu o ya rengkat baki khun Israel na du baki mi na pori Egypt ban lej sekari kanan uyai rengkat batki ban poi sekata kari kanan re uyai pen pau le dia mar umpat simla wan long briu seka patei pen pau le dia haki different form bat kawai ni kita kalong pen pau le dia kamu mau siang ubayai rengkat batki San mudur mau siang uyar rengkat bau trai Jisu bat ki kun Israel haba ki kun Israel kila poi kila minari Egypt kila once we ke jaka bakata ka jaka ka bom don bakila sliang kila kanyom yo Moses bakai ba jaka long bau Moses le show blay banduai ban pan no blay ban yo bakin di ki kun Israel kay bo blay wong tay mau siang ki shoy tay mau siang baru Moses le do ding do ulap shoy tay mau siang bat ka kalami baru ay new mau siang udah Jisu wow ko ki kun jo blay
tu sik nginum sim sting teh jadi bo Jisu ka perthei ka sim sting bana tamlin man ka po si ong sipan kan mawengi tiki brio je ka perthei ta do ni ai bayat kum ni tai Jesus Christ come with you blasphemy belittling the name of Jesus. Uni mau siang ubayat rengkat bagi kun Israel. Deu Jisu. Singap kay baca. Ka Bible ka proof ya kata. Singap. Ka siti ki Korin ka menengkong lanong masipau dekat balai. Siti ki Korin menengkong lanong masipau dekat balai singap. Kay baka Bible kong. But Baroh kaya bam ya ka ju ka jing bam. Bahkan jam mesim, bat Baroh kila ya di, ya ka ju kajing di, bahkan jam mesim, namar kila ya di, nau tau mau siang, bahkan jam mesim, ubabut ya ki, uta mau siang ulang Christ, ong ban nga hallelujah, uta mau siang, ubut ya kun Israel nadin, kim tip bau day unang pelim. Jisu Christ. Haba kita seliang. Ublay wang Moses show. Bat ka kelami. Singap ha ke kun ublay. Singap ha ni. Pai hui kan jakam dan hang taruh kedum. Baru blay wang Moses. Kelek keren yu tu mau siang. Keren yu tu mau siang. Rika iba jakalong daka jing bitar namar bagi kun isay lapan tot pal yaw Moses ulakum syok biang yaw tau mau siang daw ding do. But nang tau bleyu bitar yaw Moses suang menum yaw poi syakari kanan. Kay kadaw haka shitij Hebrew ka pensyayangi baka takalong wat sanarfna yaw Jisu asin. Kuki kun ke jo bley kisam lagi badan hang ni Baroh ngamong tak kisam lagi rang baru sa Pdeng yo try Jisu lama bigi pop jong pi what le shu ya kitu ki pop ya bay balu try nama ka Bible kong ladang ile pop yang ngisa narfna asian yo Jisu Moses hagaba menengkong ukren yu tu mau siang habong hagaba menengkong ushoy yu tu mau siang ketika dak balasana pnayo Jisu haga sien gabar ublay wong yung Moses syukran just speak to the rock reu Moses ubom daw tu ding do ublay wong menumpoy sikari kanan kukikon ke jo ublay what paidin Sa Pdeng yo try Jisu what shim sting hakaji day baru blay what shim sting yakajing penim what paidin nawala dangi paidin bangi le biang Kiei ke gibam rim gibang le kabab ketien jo blay kong hakashiti Hebrew ni sanarfna yo Jisu sa sisin dalaki jongki kti gi jongi nama kata daw ya bay bau try o Jisu ya rengkat bagi kun Israel o ki kun jo blay hakapor bau Moses dan shu ka perthei o day o Joshua o bailam bagi kun Israel ban lech ta kari kanan kibon kinong shun kibayeng ila persya gi kun Israel Kidan kiwi ki breu. Kiba syong haka wei ka nong ba. Kiba keteng ka nong ba Jericho. Kinir kilong kinong penwit. Ya ke jelen ti ke jong ki kun Israel ban pois kari kanan. O Moses, o Joshua, o haban ye le. Persya ikini kinong Jericho. Baka day ka tama ka ba kraw. Fierce battle. He has to fight Joshua
Baru Joshua sengutu umla syu banyele kan dekat thama nomor begini kinong Jericho kinong gibaklan bagi Dann hai kita ki fortified ki Dann hai kita ki kenro ki bakes sadong yaki umla banyele kan dekat thama duai show blay bo blay nyerap you afitim ke ki baja blay upha your way real Banwan banyarap yo Joshua yu angel tonyo pulibatnya naga ketien ka jong ublay naga kitab ka jong Joshua ka kitab ka jong Joshua kalnong ka san khot khat lai khat saw khat san sngap Rafi Island ngan puli manang ni khnang wa pinsyur singap ikis ko jepi banyo bakan syai ba Lenong basan khot khalai khasaw khasan ti habau Joshua ulah jan ka Jericho ulah khmi lagi khmat ba ulah khmi te khmi la yeng ubriu mdeu angel la yeng ubriu hamat persya jong ulara hamat persya jong laka talwar hakakti blasei kakti te Joshua la lech shau ba la ong hau me hakaliang jongi ni hakaliang kinong le yangi te ula ong hanre kumu kapten jong upaya pom jo try ngala wan menta baru Joshua ula dem ngon ngim jumani ki angel Bau Joshua la dem ngon ka khmat ha ka khandeu bau la mani bau la ong ha u ko kan rat jonga tu ula ong ya u ko kan rat jonga ula ong ayu halau syakri te uta u kapten jong upaya pom jo try ula ong ha Joshua tu leit no iki juti na ki jat na ki slajat na magata ka jaka ha ka ba meyeng ka ba khui te Joshua ula le kumta uni unong yalam juksi pai bakrao. Who is this captain of the army of God? Scholar ki ong udeu Jisu. Pimlong excited. Udeu Jisu. Namanya au Jisu la tip you haka kitab jing penpau kumuta unong ile thamau bakrao. Unong job thma uwa shong aku kulai ke bali udeu Jisu haba yau Shidrak Meshach pada Abednego la bread hagalawar ding ke batang katkum Daniel lai long balai ini me puli tho Haba yau Daniel, haba Shidrak, Meshach, Abednego la bread hakalawar ding balatang. Nomor baki yeng na gamenta ukan rat jongki yo baki syakri ublei. Haba la bread yiki hakalawar ding. Manu bakin ti halawar ding. Manu bakin ti halawar ding. Ong seyanga manu bakin ti halawar ding. Jisu. Jisu ukan ti hakalawar ding. Nama kata daw tu Nebukadnezar habau yo yo Shidrak Meshach Abednego bam shimla jai yeki wong yo sangut kibaya ya lai lui hakalawar ding baru way na prenjiki ulo kadur jong kono blei way uni udeu Jisu ko kikon jo blei phim tip ke bau Jisu le nam ta jong pi wat hakapor wa phim tip e ru Nan mi dah pitia, phim tibe isu phim tibe ke baja ya ka surrounding hang tu ka jaka ka yang asama pitiong bisba pitia phim tibe isu ina lom ke bayap manu bayada yang ni Jesus was there. He was there. Manu bakasiu tia ini bu ek alam how to belayap
kan pa ka alam kat baka dakispa sin kan pa utu ayap unum kesu ngi habangi thia man mit ngi alhum ke bayap ngim te besu manu baka siu thia ngi mestep dei ka jikan I jong siar dar dei bakan I siar bu itu siar bakan I hak tu ber bayap manu baklipat ngi ne ka jing thia hudeu Jisu ngi pe ka balai ka jum kiri start ki ong hana bala kumba shispa san billion ki briu kila im hang ni ka perthei naru ka pojo adam kumba shispa san billion ban menta haka perthei menta ni don la jan kot ka pra billion ki briu kila bun haka perthei ni singap ku ki khon jo blei kiri start ki ong bahang te hasahit beneng kite ki klur ki bangio iman mit ki don hang te bad hang te hajrong sun beneng ki don kita ki galaxies ba ki don kemba daki spa daki spa daki taki spa billion ki galaxies spa billion ki galaxies spa billion bahwa ka way ka galaxy don daki spa million ki klur ka galaxy na kamentang gitu bom seng tu ba kalong kata ka jaka ka baki klur ki lum si jaka lawan ono kumta hang tu ki lum but daki billion ki don kita ki galaxies but ka way ka jaka ba kita ki klur ki lum ki long daki spa million tikat no post pa billion ki don ki klur scientists ki ong wat way klur ba ret tamu tau dwarf bakateng dwarf planet star kam he bun sha ka perthei rekini ki don ba ki yai la ka jong ka benta jong ki hadu manta kamo ong mene mdon ka wedo ka por ban om ki accident pra billion ki brik don ha perthei kat no million ki kali ki don ka ja accident ka kat no post pasien aja Henry 4 judon ka wedo ka sin wat kata spa hajar billion ki klur ki don 4 judon ka wedo ka sin man ong ba ki klur ki accident balai nama ulah hukum yaki bakim dai ban kerja na ki jaka bala bu yaki udai we utau bala hukum yaki we utau bala bu yaki ki jaka ban don udai u Jisu you are not serious Skap kay berketing job le kong. Skap kay berketing job le. Wow. Skap kay kitab Psalm shispa sau punyo kong kumno. Psalm shispa sau punyo kat basau. Shispa sau punyo kat basau kong. Utrai ukeng ya ka jingyau ki klur. Baru bu kerteng yaki Baroh. Ini lah kai show people boleh. Tong ini lah kai show se. Nang ini lah kai show. Sim sting show je dia boleh. Jisu, itai Jisu le you. Ngim so tu, ngim tip. Ya kajing krau, kajong ni. Unang pen em jongi. Hari yang pertei, kumala ong mani kita kira start ki ong kumasih 4 billion ki beriu kita imak pertei. Man menta hari yang pertei menta kita kumba lajan poi pra billion. Wah dia keteng pendap ngai lengai. Wah dia keteng dani
Gordon ngai la ngai. Wari Keteng Lana ngai la ngai. Kanobilion pra. Wari Keteng Adam bun ki Adam. Henry wat ya ke Keteng jo ki klur way po way udon la ka jong ke Keteng. Baling mai sabti macam show tra Jisu. How great is our Lord. How great is our Lord. Singap kan khot ke basan. Nang ni kitab Psalm lo ong mentan singap ke ik ka Bible ko ong. Ulat ubakraw long utray jongi. Badu baklain haga bor. Ka jing sempang lani ka jing start jong u ka bom kut shu. Kut shu. Mlut shu. Hak English Bible ko ong kumni hak the khot ke basau English Bible ko ong kumni he determines or determines whatever mentang kilai kelumar kan pronunciation. He determines the number of the stars and calls them each by name. Kabasan, great is our Lord and mighty in power. His understanding, His wisdom is inexhaustible and boundless, unsearchable. Kajing kraw, kajing start, kajing sempang jo u. Kalong kabom la shu ban yit. Mla shu ban tip, mla shu ban ti. Mlut shu. Mlut shu. Ngadang ong hak tu si jong idit. Kas ta kajing start kajong ula dadeh kaliang pisah. Kalalong no kumainuksa Thiet aeroplane ba rem tam perthei shispatali aeroplane man ka sngi change aeroplane shispatali man ka sngi em shi hajar snem ru mlut ka spa mabalay inexhaustible mlut kajing start kajo Jisu ka bom lut shu but kabom la ju kabom laru ban yit yaka masuk kajing start baka bor kalong hadu kata Psalm sis pa sa pusan khot balai thong kum ni uba kraw long utrai baru ba deyero e baka jing kraw ju kabom la ayit shu na Lord bom la ayit shu ya kajing start ya ka boru ka jo la ayit shu Ong ban nga hallelujah. Hak amplified ko ong. Grace is the Lord, great is the Lord, and highly to be praised. And His greatness is so vast and deep as to be unsearchable. His wisdom is inexhaustible. His greatness, His power is unsearchable. Mlasho. Now, kren itu lightly point. Hawas dang. Sepangajing kraw kajong new blay jongi u Jesus Christ. It's a mystery. Henry ngayam kadaw kalon marbalay. The greatest mystery of all the mysteries. Kajimayan Kabakraw tam halo ke jimayan Baroh. Habang nga jimayan mystery kede ke bang nimla ban sempang. Nimla ban sempang. Nimla ban batay. Kemudian ba unbatayable. Mystery. The greatest mystery of all the mysteries is this. How this creator of the universe, who was there when God called Moses, who was there when God made the covenant with Abraham. He was there, he followed the Israelites when they traveled, when they journeyed from Egypt to the promised land. Udon rengkat batki. The great I am, the great mysteries of all, the great mystery of all the mysteries is this. Kajing mayan halo kajing mayan bro kalau kani kumno wan banyap namar jongpi bajonga
This is the greatest mystery of all the mysteries. Kumlu bau ni banyau iki keluar babu iki cakap di bandon batau ke Pdeng ke Perthei uni bamlashu ban yit ka jing klan bor jo ya ka sta jo kumnu wan long brius ka Perthei kumnu wan ban yap halo jo ka ding na na ka mata jongi kinong pop kumnu saban thia ki khmat ki ba phap riu jo la da daily kum shangi shine ki khasi ki ba bam kwai ma bia nga sgo klem akor da ka kha kwai thak we yo ni bangi bia we yo ni bangi bia we yo ni ba sha tham we yo ni ba sha sempat we yo ni ta ba bad akin ho kti jong u ya ka singi ho bana ki klor the great mystery of all the mysteries kumno bo one ban yap halo kading bana nam ta jong phi ban nakam ta jong na kata dia ke mystery kebangin demla ban tip menta ka Perthei satang on dagi re kendu badu ngin sa shai lut ngajau ki umat bona Pdeng jengi ki khun jo blei mdai ta mangi hang ni ka mut ka Perthei Kristan ngidang tip yo Jisu only from the scratch tanasla Jisu bakerku Jisu bapenim Jisu bapenkhia Jisu balaya kamba madon ki bri ki baong haba Jisu haba ki duai haba blei jubab ki duai jongki si ong ptim ngala dom de blei please we are just dust in his hands alut Ngidang kita ki pui hagi kti jo usu pesat hare umle akun tau ya syabat ni wan ban yap nama jongi wan ban yap nama jong phi bun Pdeng ji ong indang tanah scratch what Apostle Paul, the greatest apostle, but the revelation kabau yo no blay, kabaka jing crowd jo kata revelation kalau hadu kata what blay ubu hau ya usha kado, but pas ngaurit you, upol thoi kata, o mayo ngas ngau sarong, uniu apostle ba yo ya kata bala leche do ka Pdeng balai, ulai ilut ki Baroh. Hanrei haka sithi ke bau tho syakinong Philippi wong kumni wong ngakwa ban pip yau Jisu wong mangan yo itu yo ndai bo polom pat itu ula itu yau Jisu man bau Jisu ya syambadu halenti sa Damascus ula Pdeng yau Jisu kajing mut jo Paul bau thong ni kamut ban itu yu kum tong panim hari kalong banang itu shu yu banang itu shu yu ma ulong the mystery of God ko ki khon jo blei kata ka de kajing trang ka donut ka jonga kajing trang ka donut jonga ngi duai ta jo phi ki bangai ki ba don hang ni ki ba peit lang ba ki ni ki media
Kajing duai ka bangi duai man kapor merit mangangi duai om tangi kini ki badan mentahang ni hari ki hajar ki pau hajar baki lak ki basawan hadin ru rau trai Jisu dang paskem kajing duai ka bangi duai ka long babaro ini thu yo Jisu ka baulong to know him bani thu you shu ban ihit you shu banang ihit you wakat do ko ki khon job le wakat do ko ka balang ka job le ka bible ke thu yengi baga beneng ka de ka ta ka jaka ka ba phla ne ka ba phalatam. Heaven is a very, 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 very wonderful place. Beneng. Abaki surok jongka la siang dak siar banala pure gold. Banang ta ye kikiro Baroh la decorate daki diamond. Utu wei malunai ubadon haka crown jong siem bilat mentah ki ong eu tu ko hinur udah barem tam habneng ko hinur ulong just a common thing, just a common stone kata dia ke beneng namar bala decorate ke beneng kemau mentat ki surok dak siar banala bari ki kan ro be ki we la decorate de ki malonai ki barem dor banalor kata la ong shu ba unong thau jong karu deu briu ude do blay. The builder is not man but God. Ka jingkali kalong how beautiful heaven must be. How beautiful heaven must be. But cookie corn job laying a cop and on a capo, hot cabananga jaka, capa pla, nega buckle platam, wait tanan, wait tanatam. Ring a cop and only hangni. The most wonderful thing in heaven and the most attractive thing in heaven is none other than Jesus Christ Himself. He is the wonder of the whole heaven. Jisu. The most beautiful person today, Jesus Christ. He is the central part of all attraction. Kaktiin ka jo blay ko ang baba breutam na Pdeng ki pau hajar. The fairest among 10,000. Uday utau ma utiu lili janga pentor. The lily of the valley, the rose of Sharon, utiu kulab janga Sharon. The bright and the morning star, uklus te bapernai. His name is Wonderful. Wa plan go platam habneng bangin yo I de Jisu. Ko ki kon jo blay. Habang money tongin money na doka do note yo ni. De nak takadaw what kita ki arfo sangut kita mamasan ki member of heavenly Sanhedrin but kita ki angel ki ba don bortam ki bread Baroh ki pansiat balai ki ong we are not worthy but ki ong you are worthy, you are worthy, thou art worthy, thou art worthy, thou art worthy, O Lord. Ni one itu jiruai. Jipen pau long besau. U asap
u asap mdei u asap mo u asap u batho ya kisam ya ki babun ki bentana ka kitab sam ki bla penlang ha kitab sam u asap wong kumno wong ha sam ban yo pulai khat apply wong kumni wong ngadon ya nu ha Pdeng henry tang yemi badom don aga khandeu ba ngakwa na Lord jong me. You are everything to me. On earth, even in heaven, you are all I need. Udon way padi, ubatho wong kumni, hapdeng jigi elenti jigi babon ki eke bo mada ka jim wong. Kata deh kitab Sam, wong kumni wong, yanga on sepenhun on dang la yo yo utrai markhamat. Don ki eke hega GM ke jongi ke pidwai pimyo jubab. Ma bianga don kilong kami kibom yo khun wat dom yo lok wat ya dom Shillong shenrang wat dom itu kintei. Don ki eke kiba pi struggle haga jingim. Pikili bon ki eke teng ya dom ru. Hanrei ka wake along ba onda pila yo ki mat ke jo ukenrat. You will be satisfied. Sepenhun Baroh kita kijing kuat jong pi. Tau beriu jo bleh ha kitab Sam uang kunta. I'll be satisfied when I see him face to face. My God. David, same David. Udah ni ka wei ka jing trang ha ka do no jong u. Kadu same David, wala dan lut ki eke Baroh. Udon ka tang ka we ka jing trang ka do ka jung u. Bat kata ka jing trang ka bo same David udon wong. Ka we ka jing trang ka bang don ka long. Bangan kami ka jing babriu try. Hagasam kabanyo hagasam kabar phonyo. U David utho kamni singap. Samar punyo dukhat basau utau ni kajirwai wong ya kani kawe ngalakarpat na utray tang ya kani ngan yai wat man let you ban wat kata to do what wong bangan yo syong haga ying jo utray baro gisngi karta jonga ban let you ban syong haga ying ga jo utray ngak bui ta ka jingkeli ba ka jubab o David wai wong bangan yo khmi ya ga ji tanat mdei kaji tanat juga beneng mdei kaji tanat juga kesiar mdei kaji tanat juga maulonai kita ki kohinoor kita ki onyx kita ki safir kita ki babon ki emerald mdei kaji tanat juga ta uang bangan yok mi ya kaji tanat kajau trai Hak English Bible huang. Kong ni. One thing have I desired of the Lord, and that will I seek, that I may dwell in the house of the Lord forever, all the days of my life. To do what? To behold the beauty of the Lord. To inquire of his temple, the temple of the Lord. Taman chupet. Junam ko ki khon jo blei ka jing ba briu ka jo try Jisu ka long shadow bomb jukut million billion years ka ta ke eternity begin song nginum nya ba chupet ya ka jing ba briu ka jo try Ini mesti ke bening. Rau pol thok kum ni, khtian jo blei kong kum ni,
upol udon yang ka jing terang ka jong u na kam tagi bangai haka shiti sheke kolosai larong baad khot baad balai upol ong kum ni sengap ngan puli baad balai bon yo pentingan ni kita nu jongki hakla penya so lang yaki hakajing ya it but hakajing kan race pa Baroh jong kajing ngeu scam kadap badap biang jong kajing sempang begini yo tip ya kajing mayan jong ublei kebalong u Christ, the mystery of God, namely Christ. Kebalong Christ ha ubala buri ya kajing kan show Baroh jong kajing start bat kajing tip ha ke English Bible ka kam shai ngan puli ngap ong kum ni upol wong nam tagi bangai wong my goal, my concern is that they may be encouraged in heart and united in love, so that they may have the full riches of complete understanding, in order that they may know the mystery of God, namely Christ. Jesus, u Jisu, udei kata kajimayan joblei. Karbalai, in whom are hidden all, not some. Nabahau, in whom are hidden all the treasures of wisdom and knowledge. Kado ngan puli na kitab Psalm, na kitab jimpen pau le nong basan. Ngan puli tu kalau nong brokaway sengap. Kiei ke bau Worthiness utho. Haji pen pau la pen pau ya ka buram go jo tra Jisu. Kendiat sengap. Jimpen pau san naru ka khat banang kong. Ngan puli sengap. Worthiness wong bangalayo I hakakti ka mon jo tau basyong halo ka khet ya ka kitab. Kita ki bajah beneng mentah. Kabeneng kamdei kata kajakak bes terlibat. Kadai Howell don ublei don ki angel don Jisu don keket don ki eki babu nang teh beneng. God of wonders beyond the galaxies. Banglayo I hakakti kamon jo tau basyong lo keket ya ka kitab. Ya ka tho syapo ba chalor ya ka bala pendai laha deki nyeu gaji pendai. Bangalayo iyo angel baklan udah perta dekat ketin bajam. Wei ubabit ban plid ya dekat kitab ban loj ya kajing pendat jongka. Habalara ya kata ke kitab scroll. Wangel perta uyai sedang keleng juga beneng. Wei ubabit ban plid ya dekat kitab. Wei ubabit. Henry ke Bible kong sengap. Badom don habeneng. Lemni ka kendau, lemni siapa ka kendau? Ikan mau, kasti Filipi ar, kalau nong kalau nong bah sipau, bah keteng jo Jisu ki bah beneng kendau siapa kendau kendem, hang ni ka ong kaju ki kentin. Dan menoru habeneng, lari kendau, lari siapa ka kendau? Kiba bid, wal ban kemi tang, watang ban kemi haka. Tiga ki baca. Ka eka bau Worthiness wong ti ngalayam sibun hang ni ka Bible Khasi ka ong yam sibun ha ka English ka long then I cried bitterly ngadayam sngau sik thang balai namarom dan manu la banut balong wodi ban plead ya kitab reh pedeng juga jing yam sngau sik thang jo Worthiness uba thoi kitab jimpan pau. Don't wait on basan bong. Worthiness, wadiang. Balai ke kedau. Sekap ka Bible ko ong. Ti way na temen basan wong hanga tu wadiam. Hakmi utau sing balong na kajat Judah, the Lion of Judah. Uthi udibit ula job ban plead ya kata kita ban loj ya kita ki nyeu ki pendat jongka. Bangalayo I ha Pdeng kata ka khet.
Bagi kita kisau jing tau ba im, pada Pdeng kita men besan. Yo kun lang brod udah yeng. Kum yo bala peniap Jisu. Udah don nyau ki reng ban nyau ki khmat ki balong kita ki nyau ki men simu blay ye ki bala panos ka perthei Baroh. Baula lek baula shim ye ta kitab na ka ketika mon jo tau ba shong lo ka khet. Temen baula shim ye ta kitab kita ki sau ke jeng tau ba im ba kita ki ar phongut kita besan ar pho sau ngut kita besan. Kaya dem kaya hab dem hakmat utau kun lang brod. Kita don way pa way ka dui tara bat ki plang siar ba dap da ka jing ai ngu thang ba eubi ki belong ka jing dwai jigri khut ko ki ru khut jo blai ka jing dwai fikin le no ai ba ki ruai ka jing ruai ba thamai re ong melong over day ban shim me da ka kitab ba ban pliet ka ka jing pendai jongka Nabala peniap kenyemi singap. Nabala peniap kenyemi. But mila siuspa how blade dekat snam jong mi yaki bana ka judge bagi telit benau pait lang benaki kenjaban real Baroh. But mila penlong yaki kisim bagi lengdo how blade jongi bakin sinsyar haka perthei. Tingalayo I bangalayo sngau ka tin sawa shibun ki angel Baroh saudong ka ket bagi ta jing thau ba im bagi ta kita men basanru bagi jing khen joki kalong 10,000 sien ki 10,000 bagi hajar sien ki hajar mo ma nyushu kita ong de ka tin ba jam ulong over day utau khun lang brod ya bla peniap banyo pedang ya ta bor bagi ka jing respa bagi ka jing start bagi ka jing la bagi ka jing penen burom bagi ka jing kerku But ya ka jing tau Baroh ka don ha Pdeng bahlo ka khendeu ba chepo ka khendeu ba ha ka duriau ba kiei Baroh ki ba ka ta ngalayo singau habaki ong hau tau ba shong halo ka khet ba tau khun lang brod tolong ka jing ku Baroh ka jing tau ha ka leng sodong ki perta hau tau ba shong lo ka khet ba tau khun lang brod tolong ka jing ku ba ka jing penen burom bat ku burom ba ka bor ki bom jukut ki bom jukut bagi kita ki sau ki jeng thau ba im klei ong amen bagi kita ki arpho sangut ki tamasan klei dem klei hab dem bat klei mani ko kabalang ka jo utrai tungin nang ban mani utrai na do ka do not larangin pat yo I larangin pat singu thu e ka jeng krau ka jo no pan im jongi Isya ambil ujis nong penim, ujis nong suspa, ujis nong penkia. Ni keren tangi centered around blessing, success. Renangin singo tu bah, uai uni. Nangis kem gaji im juga kan kela, gaji mani juga kan kela. Kan kela lu na dong shidong. Kuki kon jo blay, kawan ong. Let us not take God, let us not take Jesus for granted. Tuginim sim sting hagaji dejing about try. Laki lang iba buon gibenta. Wala lagi day makana hagi ministry ba beli why happy, why hangi. Watch him sting. Watch him sting. Watch him sting. Dia tengah perkat haladi. John pun kut no. Dia tengah sim sting ke kam ke jo liu khot yang nga siap ting dah poi ha ka por. Try ha ka bor ka buram bakrau jun ong shai meja. Ko ki khun jo blay anam sim sting ye ka jing khot bo blay khot ye phi baling sim sting ma ngim tip te u ne utrai Jisu ngim tip ngim sing thu hadu kat no ka jing krau jo hadu kat no ka buram jo hade nang sing thu angai skem ka jim juga kan kala Mabarabor kam tam haka pertaimenta. Waki sermon jungi ki centered around self, blessing,
healing miracles iklat ban keren sebab ini bamu ulang uta Pdeng ju Kiei Baroh hakajim jungi gua ban ni won ban mani au try dua kapol kam syashu wala kata twin jirwai ka we jirwai ban mani yo worship team klokloy ali se jong klokloy maaf yang tlatip hitang hak tak tayo banwan nga ali po Afrika ngalaja te rafidom ru sadom hasun pimegenu syu nga Tuin mani yo try tuki khun jo ble to si ni mani yo try na du ka do nut ka jong You are worthy of it all. You are worthy of it all. Cloy. Right. All of it all. Yes, Lord. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You're worthy of it all. You are worthy of it all. Oh, you're worthy, Lord. You are worthy of it all. For from you are all things. For from you are all things. And to you are all things. You deserve the glory. Mere hak ban yo yaro, mere hak ban yo yaro. Oh, da shisha go try chang mame, mere hak ban yo yaro. Namar name kilong. Namar name shame kinyai long, but shame kinyai medeyo kaburam, medeyo kaburam. Say you sing your right, mere hak ban yo yaro, mere hak ban yo yaro. Oh, sang mame he go twai, mere hak ban yo yaro. Namar name kilong, namar name shame kinyai long, but shame kinyai medeyo kaburam, medeyo kaburam. Kagit penwai no. Let's take away kasi isawan hang ni ban shim mani be utrai. Ban shu the no igidok no jingi ko malong ka Mary. Man should tear no, I get on no jongi. Hakjat jong. Nari na singo tu. Kat no kajing crow kajong ni ublay jongi. But kat no la le napta jongi. Kat no la humble yaladi. Man pan im yangi. Kameri ka singo tu. Yakata ka door. Kajing bha je u ka dem but ka thelut kita kajing ya kata ka ointment ka ba kablong ka treasure jongka di barem door banang taban express je kata ka gratitude msodon la chu ban chong kublei to sunyu nya ji ka jat chong Jisu asigen sawan ka wi ka sngi ban kum ki khon je be ka balang and express no ko do no ya kata ka gratitude ka jongi ka jinga e ka jo try Jisu Christ ka jinga e ka jo play ka je slog mo sim ko kin long bat phi ki kono play man ta ma ka sim ba shabom chukot amen.